Hagane kepor khot sngau bhai phi baro ba phin yo sngau yagani ka subject palabu kerteng yit yalade ngi baro kum kibriu ngi don laga jong ka jing duna ban ngi don laga jong ka jing sngau ban ngi don laga jong ka jing bakala bat kum juru hakapor ki khat arngut kisnran bala jit kerpang da uji suru kidang don laka jong ka jing duna kum mangihi hakine kisngi te menta on shim lengkot yaga jingi thu khana shapang ki arngut kisnran bala jit kerpang da uji su ki don laka jong ka jing duna u apostol Yohanes bat u Judas Sakarias kini kisnran baro arngut kidon laka jong ka jing duna bat kidon laka jong ka jing sngau hanre lada ki kwa ki la ban yo ya ka jing penkeladur lengba ka jing ai ka jong ukres ya ka jing im Yohanes la yo Ishai ya ka nuksa ka jing penkentang khu ye hakisnam jong ka jing slok jong bat unang panem las nang damok bunsin ya Yohanes te kumta Yohanes ula priang ya ka jing snang ya ka jing damok jong unang panem te kumta ula yo ya ka jing duna jong bat ula penrit ya da kata ka jing priang jong ya ka jing snang ya ka jing maham jong ukres ha ka jing long tenrai jong Yohanes ladan shibun ka jing duna bat ka jing sneu dong nya pai knet shaka jing im ka jing long jong Yohanes nya pe kilong kumno Yohanes ulong ubasarong ha ka jing sneu ban Yohanes ulong ubasngau start holiday ban udakwa burom bat ulong uba law jingmot bat ulong uba wat kput lani uba penhiar kput ya kinugunu kibriu kiba bakala ya phaiban nga kat kum ga gospel u Lukas khandai kala nong kat khot ka san phoi hadu san pho nri hasngap ka ktin ka jong blai ka ong kumno kala jiaru menba lajan poi ka sngiban priang no ya u Jisu shajrong ba uti ula theo skam halagi khmat ban leisha Jerusalem baru Jisu ula pha yakinong lam ktin hashwa ga khmat jong te kisnran jong Jisu kila leit ban kila rung hakawai kanongrit kinong Samaria ya ka ban pengkre ya Jisu andre hakata kanongrit jong ki Samaria kim shem la priang sebha ya Jisu nabaga khmat jong Jisu kala theo ban leisha Jerusalem te haba kisnran Jisu Jacob bat Yohanes kile sngo ya kata ka jingbam priang jongki kisnran jong Jisu kila ong go try memon bangin hukum ya kading ban hiarno nabneng ban thangdu yaki kumba u Elias ru ulale hagar khot ka basan phosan hasngap ka tin ga jong blai ka ong kumno Jisu ujubam yakini ki arngut kisnran ya Yohanes bat ya Jacob Jisu dong hanre Jisu la paik tin yaki ban uda sneng yaki ban uda ong phim tip na ka ba kumno ka mansim philong na ba khun ubriu shong wan ban penjat ya ka mansim kibriu hanre ban pen onakumta kita kisnran kila ya leit shaka way pat kanong ret hangni kapan iba Yohanes ulong uba bitar shla uda kwa ban pniar kput ya kinong Samaria naga daw ba kim kwa ban priang ya Jisu te kumta Yohanes ong ha Jisu ngin hukum no dakading ban wan haganiga nongret ban thangdu yaki kabamut Yohanes udon ya kaman sim penher kput udon ya ka mansim sngaw dam ban uda kwa ban penher kput yaki wairu
kaman sim kem daw kadon hau Yohanes kini baro kidon hau bat ngamla ban pnia baro kinuksa hanre ngan pni tang sakane ke wei ke bau Yohanes udah kwa Paban nga kat gum ka gospel Matthayos arpeu kalanong kat khot ka ba arpeu hadu arpuar onda kumta ka kemi ki khun usebedi kalawan hau Jisu rengkat bat ki arngot ki khun jangka u Jacob bat u Yohanes hangta kala manadem ya u Jisu bat kadapan ai na u Jisu te ula ong haka pakwa ayu katai kabriu kada ong ha u Jisu to hukum yakini ki arngot ki khun jonga uwei unsyong hakamon jongme bat uwei unsyong haka diang jongme haka hima jongme hang ni la syamba u Yohanes udah kwa buram undon haka kerdan ke bahajrong tam kaman sim kwa buram kadon hau Yohanes kaman sim kem daw kadon hau Yohanes kaman sim pnerput kadon hau Yohanes wat la kataru u Jisu uyo i ya ka jing trang kaman sim u Yohanes ban kela ka bamot hanre la pen kela dur ya kaman sim u Yohanes da kajing ai ukres sha kajing pen thamai ya kajing long bat kajing im jong u Yohanes bat u Judas kilong kinong mikmat jong u Jisu Kris baro arngot kini kisendran kidon ya ka ju kajing puli kidon ya ka ju ka school ban puli bat kila yo ya ka ju kajing hikai ban but ya ka nuksa ba kanjablai baro arngot kila yo ya ka lat ban sha skor ya kajing hikai ukres hanre kila don la kajong kajing duna ban kiadon laka jong kajing sniu halaka jing em bat kila yo ya ka jing ai bagan jablai ban penkeladur lada kikwa hanrei uwei ula penret bat ula kangu ula priang ya ka jing hikai ukres kamut ula shim ya ka jing ai jong ukres te uta uwei pat uba pau hi ba udai u syakri jong ukres tamba umdai pat unong le ya ka jing hikai jong ukres udai tang ubayo sneu ya ka tin ga jong blai hanrei priang kangu ya ka uwei ulio priang ya ka jing ai jong ka jing shisha bat uwei pat uyale persya ya ka jing shisha bat kwa ban keladur ya la ka jong ka jing em bat ula aili aimon ya ka jingkwa mentoi shalade bat ailat ya kamon kajong usoitan bat hadu ba uda dino ya ukenrat jong u bat hakaba kaddu wala shimno ya la ka jong ka jingim ha utan lai pasi uta udai u Judas hadin ba u Jisu wala kiu shabneng u Yohanes wala yengskam haka jingtrai ba yaine haka jingtrai ba shirham naka banta ukenrat jong u bat ulong u Kristan ba pura hadu ka jingyap jong u haka deul nong Patmos ngan wanra kawai ka jingkali balai la ong ba u Yohanes ulong u Kristan ba shisha ka jubab ka ong kumne namarba ula kongu ya ka jing hikai ukenrat jong u watla ulong uba domriang wala udon kataka mensim kwa buram hanrei ula kongu ula kala syakamon kajong ukenrat ubalong u Jisu Kris ban uda apkmi ya ka jingwan asin jong u Jisu tat hadu kasngi kajing yap jong u menta hangne kanangut kibadai Kristan kanangut kibamlong Kristan lada donru amdon kam ban pen i shabar ya ka jingbam long Kristan jongpi lada amdonru amdon kam ban pen i hanre kalihi dalade yalade ngalong na em u Kristan bashisha ngalong na em uta unong apkmi ya ka jingwan arsin u Jisu
ka ai ka jingmut Kristan ka ai ka jingmut Kristan ka jingmut Kristan kamut kinong but ya ka jing hikai jong kres ka bamut kinong but ya ka jing hikai bat ki ba ap khmi ya ka jingwan asin jong u Jesu te menta tungin ya yit benia yalade yit benia elaga jong ka jing em hato ka donut jonga kapen na am ya ka jing shisha hato ka donut jonga kaile persya na am ya ka jing shisha ne ngi long na am ki basang stan ban ya ki wai ne ngi long na am ki ba penhiar keput ya ki wai hato ngi khin po na am ya ki wai hato ngi long na am ki bas ngeu kraw yalade ladang ngi long kumta to yit benia bat wan pai kmat sha u Jesu hato lada long kumta ngi la na am ban ong ngi long kinong ap khmi ya ka jingwan arsin u Jesu lada don napleng jongi ke yo sneu menta ki ba long kumta to pai kmat sha u Jesu da ka jing e kat ba kapor ka ba ka lat ka jing isnai kadang don wat bu teng ko paralok parajor wan pai kmat sha u Jesu bread no ya ka jing seu sarong bread no ya ka jing kwan mentoi wan kmat wan pai kmat sha u Jesu da ka jing seuret namar ya ka jingai la ban yoi langba ki kam ki jingle ngan wan ra ka wei ka jingi thu khana ka ba lengkot shu modur lada u scientist un ong menta bat un penbena ko ki briu ki bai shong hagane ka jella u jumai ba makrau un wan hagane ka jella te lada phikwa ban plai imela ka jong ka jing em to ya mi no nagane ka jaka te lada phingai ke ai phin le lada phingai phinyami em nagane ka jella te lada phim ngai pat ke ai phin le phim patiao yakata ka jing ong u scientist kamut phine shong bai hagajalla hangta kapan iba phim ngai ya ka jing thulpa jong u scientist lara phingai phirami lara phim ngai phin shong bai hagajaka phim patiao yakata ka jing yethulpa jong u scientist te mentapat kana ngut napleng jongi kiba ngai ba ka jing im jongi ka long ka balengkot hadu kata ladang ngai ba ka jing im jongi ka long ka balengkot hadu kata ka ngidei ban le kum ki Kristan nganon ra sagawai ka jing kali bat kan nungut napleng jongi kiba tip ba ka jing im jongi ka long ka balengkot ka jubab ka balengkot ngan ai haba pule ya ka pertai layo iba man la ka si da ki bun hajar ngut kibriu ki yap kata ka dai ka wai bangi tip ba ka jing im jongi kalong ka balengkot namar ba ngim tip lanu ngin yap haga kitab jing penpa arpo argala nong ka khot ga arpeo ong ujisu nga wan kloi ong ujisu ngidei ban khain ba ka jing im jongi kala hajan lada khain kumta ka ai ka bangi dei ban le manta kum ki Kristan ka ai ka bangi dei ban le manta kum ki Kristan lada ngi ngai yagne ka tin ba ujisu ong nga wan kloi ban ngidei ban khain no yo lesi shibit ne lashai ngin yap no ladang yap shibit ne ladang yap lashai ladang ngam pengkre ladang ngim pengkre manta ya ka jing im gajangi ka iban jia yangi ladang ngim pengkre manta ka jing im gajangi kamdan jingmut hakmat oblai ladang ngim pengkre manta ladang ngim pediang ya ka jing shisha kamdan jingmut hakmat jong oblai bat ka iban jia yanga ka iban jia phi hakta ka sngi ba ki angel kin pnya klat no ya ustad bat ya kamet ka iban jia hakta ka sngi ba pengklat
jong ki angel. Ha ngindon ha kata kapor bala dep pengklat da ki angel. Ngindon ha beneng da gajing kemen. Ngindon ha ka dujak ding ha gajing kordit. Shibun kibriu kim tip bat kim ngai hiru ba o Jisu ula janwan. Dai na kata kadau kim tre ban priang ya gajing shisha. Ngawan ra ya ka wai kenuksa kabadon ha ka Bible. Unawa upan ya kata ka jingai jong u langba ki kam jong u. Dan ka ba u thau ya ka yingling halor u lom bajrong. Klam ta don slap ha kita kipor. Bar unawa ro tip lano kata ka jing shlai kanwan. Hanre udon ka jingai ka baskam bah ka wai ka si kan urlong kat kum ba ublay ulakular. Tekum ta unoa ula thau ya ka yingling klem sange. Tat hadu ba na urlong kata kat kum ka jingkular ka jong ublay. Tu nya pai shala de pat manta. Hatu ngilong na em kum unoa. Ngin trei na em halaga jong ka jing im klem da syong thai. Ban pengkre ya ka jingwan arsin jong u Jisu. Hatu ngilong na em ki Kristan ki ba shisha. Unoa utrai klem da tip ya kapor. Bat ngiru ngin trei bat pengkre halaga jong ka jing im ngim tip lano ba u Jisu unwan. Shibun ki Kristan hakana ka pertai ki shepting ya ka jingwan arsin u Jisu. Tela da shepting ya ka jingwan arsin u Jisu. Ngila na em banong ngidai ki Kristan ba shisha. Ngidai ban siutu ban ngimla ban long ki bala kloy ban sham ban utrai jongi kandit daga ba yo siu ya ka jing perta. Kadaong hakmi unong lai kurim ulawan. Ngimla ban shim ya ka syarak kendit habang yo siu ya ka jing sawa. Ngidai ban pengkre ya ka syarak jongi manta karbadang pli kalat ka jing snai. Bat hangta ngimla ban shim ya ka syarak ban ya shim bat ukendrat jongi hagta kamit. Shitlup ka pertai ki Kristan hi kala pengkre ya ka jingwan arsin jong u. Kumba u Yanis ula pengkre. Kumba u Yanis ula pengkre. Yanis udai uba bitar shla, Yanis uba kwan lalot, Yanis uba kwa buram hendrai ha kaba kaddu, ula kala kaba mot, ula shim ya kalat ka jing isnai ka jong blai, ula kala kaba mot, bat ulong u Kristan basisha tat hadu ka singi ka jing yap jong u. Tu ngina shim ya ka jing im ka jing long jong Yanis. Amba ngin shim ya ka jing im ka jing long u Judas. U Judas orang tang unong ya sngeu ya ka khubor ka jong blai. Ya ka jing hikai ka jong blai. Ndai omdai unong le ya ka. Haka bakadu u Judas u yap haka jing korit hau terlai pasi. Kadang ngot kepala depule ya ka kitab jing penpau. Arpu ar kalanong ka dekot ka bakat ar. Ka baong nga wan kloy. Kan nong kadon lem bat nga. Ngan ai nong ya wei pa wei kat kum ka jingle jong u. To kela ka bamot ublay un ai ka bainong kela ka bamot. To ka ngu ya u un ai nong ya tau ba ka ngu. Kat kum ka gospel u Marcos nyau ka nong ka dekot ka arpa wei ka daong. Baro boong atrai un ya lay psut syak hima ublay. Hanrei tang uta balik ya ka mon ukpa jinga obahabneng unya laik psut shabneng. Tong ne shim ya ka jing hikai. Tong ne shim ya ka nuksa Yanis ban keladur. Syakamon ke joble. Ngi baro ngilong kinang pop. Don weiru bahok. Tong ya kelak.